Hakan ni kasngi ko aben kran ni ka subject. Haba pidom pin le kumno. Haba pidom pin le kumno ba kan ni ka dai ka ba ngiju mat man la kapor don be kinong pendom don be kinong penserai don be sisa kita ki bru ki ba penlongi ban kran de. Henry kata ka di jingkli ka ni kasngi pin le kumno. Haba pidom pin le kumno. Deswa bangan kran ni kata ka ni kasngi ko aban ai kublai shepi. Ngada sengu iet ci sai pi ngada sengu burom ci sai pi we baro ki ba ju sngap ya katien ga jang blai banganget ko mangayo jimen toy leng ba habanga kran ya pi nganget apa pi sengu ma pi ru pi jingkerku bagade kata nga sengu bala dangam kran ya katien jang blai nga sengu ko mangadu jingkerku ci sai la di tadeng tanga duai man la kesengi kontra ay nga ka katien kran ma me shwa ya nga badeng ta habau trai kran nga nga suyo jingkerku badeng ta nga sakren pat ken shafi ban nget bo trajungi udai utrai ubayai kren bat ubayai hikai kumno bangin kumno bangin kren kumno bangin le kumno ka bangin yat hagani ka perthai ding ta habangi yo snoi ka tien ga jong blai habangi yo ga jing hikai na habangi yo ga jing sneng na habangi yo ga jing penshai na shi shang nam ja lanti la no ru maka de ta nga ai ngo i blai nam ta jong fi badan hang ni bas ngap kleng slak ka perthai nga ai ku blai fi haga kerteng ga jong jisu sisa nga iet fi daga jing iet ga jong trai pa nga aingu yu blay ba fi iet ga ga jing shakri fi iet sisa ka potna o trai unang kerku yu fi ba trai unang pensle fi ba trai unang le shibun ki kamba ga jing jong fi unda kerku ki kun ki kti ga jong fi sisa ki kun pateng ga jong fi unda kerku haga trai ga kta jong fi ga yo ga kot ga jong fi unda kerku ga kot ga khia ga jong fi unda kerku sisa wa ya ka mensim ga jong fi unang ai sisa ya ka jing sup ya ka jing kemen bo mensim ba khoi ru unang pentengen ya ka download ga jong fi bat ya ka mensim ga jong fi sisa utrai jongi ubangi shakri unda le ki kamba ba shwa bangan kren ni ka ktien ga jong blai ngasngoba ngan ai fi ya ka ni ka khot ya ka bo trai ukular mon ha ka benta kita ki ba it you nga pulih ka ni ka pon ka sam ka bangla ju pulih na ka por cha ka por to ngan pulih biang ngas ngo yo jing ka kui ni ka khot te kum ta nga kwa ban pulih ha pi ka babel ka ong ka ta na ka sam kan dai pu ar ka khot ka ba khat ar ka ong u ba hok unang roi ku muding talai unang san ku muding kidar haule benon sisa ni ka de jing kular bangada duai bo blayam YPM unang penroy cucu pinang roy pinang yar ma pi ki kun jong pi ki pateng jong pi ki nang roy sisa ki nang roy haga jing nang ga jing start hagi kam ki jam haga spa ga po ga jong pi haga jing im ba kan jam sim jong pi pinang roy haga jing tip yu try but sisa pinang san rukum tau ding ki dar pinang san pinang kiu sisa pinang roy pinang yar pinang kiu isha jrong ba kam shalor ma pi ba ki khon jong pi ba ga pateng ga ban sawan kita ki belatung ha ka yeng utrai kin pho ki phalau blai jongi sisa pi dei sisa kita ki belatung da u blai ka babel ka ong pi sim la jit nga ong jisu nga la jit pi ba nga la thung ya pi ru ong trai ba nga la thung ya pi ta deng ta bu trai thung ju ong na ka por bu trai di bu bhakti tadai ta si sin pula thung trai si sin bula apoin ma u pm dan bala ban rat pi na kata ka jaka ya ka bu blai thung dan bala ban put no ip nang tanai dan bala ban pendu ya pi si sin bu trai u thung ya pi pinang roi pinang san mat ka babel ka ong kata pinang phu ru ka chingim ka jong pi ru ka nang phu man la ka sngi pinang phu haga buram ke jong pra sisa ma phi ba ke yeng ka sem ke jong phi kam dai shu to ke yeng ba ngiu ngau ka ba siu sau la de ka bam don ka ta ke jing phu ke jing phi re trai unda ka khu ye phi sisa pinang phu haga buram ke jong blai ke khon ki ti ke jong phi ki kita ki ba padeng ke ban sawan su phi ke nang phu sisa haki ege borok ki le ke borok ki ta ngini i ya ka ta ke jing pen phu ke jing pen sai so ke jong trai ka babel ka ong kinang sai so haba kila temen ru bakin long ki badap da ka klein ba da ka jing pho finang sai so finang man bha finang kharoi ong ka tien ka jong blai bat finang long ki badap da ka klein ba da ka jing pho
Kibadap daga klen di barai ko riba dor ka klen ba daga jingpo pien po mdei terkong mdei batang yong mdei ba long haga daga dor rei pinang po ba ka tin ga jong blai ga ong ye kata pinang sai so ba pinang dap ro daga jingpo ba daga klen ka tin jo blai ga ong utrai pen iru ba ulang ba be ulang mau siang jonga ba omdan ka jing bam hok utrayam unkerku ba ye ki brio ki babet si pi bet utrayam oh ngong pi ngrang hikai tu kesni si sien ba pi bet yam kelenti jong pi kasuk marhaba bet la ban hair speed ya kali marhaba bet am suk ban yai do mde kelenti ke bakwan hab hi bet barok kan bet ki kon jo fi gen bet ki kam ki tre gen bet kita ki batre po jo fi gen bet barok ken bet lang hab pi bet ma fi baru try ulang mau siang jonga tengok la pi bet pi pensiong nong rem ya ladi hau mau siang hau jisu bo jisu de mau siang wan nu jumai kan nom lelai wan ki pen ki ji im jong fi jing le ampi dan mau siang mla ban kan jo ban kata fi dan balaan patan fi la fi dan halor uta mau siang ka babel ka ong bo try ha dan ka jing bom hok tadeng ta try bangi shakri de try si sha u hok dan jing bom hok au blai ya ke ibu kren un le be ya ke ka bau la kular am ya pi kan long bet tadang la su i chi sai pi bo pi i je ne ji shikri kham tam pi i utrai nang le kom ta ke ji im ke jo fi mo in the dwai chi sha utrai nang ka khu fi nang pen roi chi su ya fi ba syaitan la man ni nang tai re oh nam la ban le e fi kan su sap e kan su pulam e kan su bijai e kita ki plan ki scheme ki jing thu ki jo syaitan ta ka ye ke sab ke jo fi tadeng tang kwa ban ka khu chi sha ya fi ha ka teng ke jong jisu tongin point na sa kaway ka subject ba ka mo ang ipinaduk man na habadam hinle no habadam hinle no step habadam teng em ki breu ki klet no di lose control ta kamot kim la shu ban control ya de kim la shu ban te la kam ya de teng habadam ki breu ki penan kam da ka kti na da ka kejat ki penan kam ro do thliet ban kren tadeng ta am teng la kum habadam haba wan kata ka jingdom haba wan kata ka jingbitar le am no bun sin ikum kren bakla no daga mi kren ni ka ksi ka sang teng kren bakla habangi kren parshi le ngi kren kitien tim le ngi kita kitien ki ba long persya ya kita ki ba kren ya pidon ki bri ki ong la da haba kita ki le kum ta la da ngim kren ngin jam daw na ki ong ngin jam daw ta kadang haban kren da ka ba e daw tang haban dan kam da kitien si anawan pen yap ya kata ka kitien jam daw kam dai fi kum ta ka bible kalami kai kum ta haba la pendom ya fi haba shisha pi bitar em ka dai ya fi em dai ban kren da kata ka ba bitar dai ban pen pai em ya kata ka basnio da ka basnio dai ba haba la thap fi shiliam pen thap ka la ne haba la sho ya fi ne haba la sempat fi pen le lang kum ta tadeng haba la kren fi kam dai fi pen kren ka benda shubu la da pi dei shisha ka bla ka khrit ka khlit jo fi bitar da ki bri pendam fi ke pin le fte ka babal ka ang snap jar ba kwa banong fi em la fi snap jar em nyau tang hapo lai posien em ta ka mo la fi la nyau lai posien em la jam not ta ka men sim ro pinum kran shu iga basnio habala kran wa ju kran no re kum to habala pen bitar fi wa ju kran to sat chu kishin tur per khat chwa lai posaken bar ha kini ke lai posaken em khat bi krteng jo jisu ya rap ya bar ha ba fi ong jisu em kamut kan mi ka ktien ka basi ka basam or fitep ka babal ka krani ka tan ka proverb khat pra fu we ong ka don ka bor ho thli ka bor ban pen em ka bor ban pen yap bar ha ga sngi ka ba pi yo ya kata ka jing bitar em pim ju kran ka ta ka ba em kan man be da ka jing yap tadeng ta am ju kran ni ka no ktien si na mar ha ktien si don ka jing tim teng pi sngo kong ba fi la sha ther ne fi sha pendom em pi kran fi ther kelam pi sngo kong ba la job em re ka ta kam ne ka jing job ban ka de ka jing sha rem bo soitan u yo ban frame ya fi u ai kies kala ya fi na mar ka ktien ka ba bakla ka ba pi kran ba de heng tang ka abnong fi balai vin chu pen ngat kai la di ha ka kies Namor soitan un bishari fi, u soitan un penrem ye fi, u soitan em un karwat kala ye fi, da kata ka ktien ka bami nak shintur ke jom. Fi nga juong kata ka ktien ka bami nak shintur ka long tik umukuli. Sisien bala mi em pimla shu ban bat. Sisien bala mi em pimla shu ban tap yu tu kuli. Ha kata ka tang sulai. Sisien bala mi tala mi ka bala mi kuli mo la patai ba jabo patai, la dai ka shabadai la jot ka shabajot. Tadeng ta shwa pin mi em mi be da ka kerteng ke jom Jisu.
Tadeng ta ka abang fi kan ke sngi ba fi dom am sat shintur om Jisu ai bor nga Jisu nyo perkat kumba shiteng minute ai lai po sakan am fin na kran ni ka tam fi alai ban mi ka tin si na fi ban mi ka tin snio na fi ban mi ka tin sang na fi na ka tin tim ka tin tala na fi tadeng ta baba sat shintur bla fi mla kontrol pet no nang turu na fi mla ban kran pet no nang tu ka jaka ban ai ba fin tanda shi pang Bangangai cisin bikot ke kerteng ke jong Jisu kawan kapor yang bakat kapor am ba filak ban kontrol ya dia. Ngangai pi osngau ke ke jingkai ke sngi bangangai bu trai un ai bor fi ngai ba trai pen slek fi unang pendap fi kan da kapor ke jong o. Bang ktin jong blai ko ongom tal ha bang puli ke kapor ngi sha skor ba ktin jong blai no mat hios ko nong ba khat ar ke dekot ke ba laipo nriu ko ongom ni Henry nga ong api baya kaktin thala baro ya kabagi breukin kren kin ya ai jingken chapangata ha kasngi bishar naba nakiktien jong mi on penksan ya me bat nakiktien jong mi on penrem ya me kane kadai kaktien ke jong blai ka hikayangi baya ka wei po wei kaktien ka bangi kren ngi haban ai jingken ladang ikren ya kaktien sni kum ta on penrem ngi habang ikren ya kata kaktien ka babha Nane da kaktien ke jongi on penrem da kaktien ke jongi on penksan ngi tadeng tam ya ka ka bangi kren ngi haban pikir bah ngi haban long ki bahusiar mdei ban shu kren la kren ngi hablong adekar do kata tadeng ta teng soitan ukwa aban trap ngi ukwa aban penrem ngi da kata ka jing pendom ke bawan ka GM ke jongi da kita ke jing pen bitar da kita ke jing pen ngosi tadeng ta habapi wan pum kata habapi mat ke bukum kata Sengap syua kendiat wat num kren kulmar te haba pi dom pin le akom no sengap jar badeng ta khot ke kerteng ke jong Jisu ka babel ke kren ni kata na ka siti ke jong upol si rom nong bispo do khot khalai kong te khot kerpat ke kerteng ke jong trai ti an pan em fi ta deng ta khot ke kerteng ke jong Jisu pin lat be na ka no ketin siu pin lat be na ka no ketin sniu ketin si ketin sang ta deng ta ka ban mi na pi kan long be tang ta ketin jong jingker khu Ngai tran ker khu ifi mun se ma khu nya rap ya phi ina dwai kan ka por ba pin la ru ban te la kam ya ka ktin ke jong phi ya dwai trai ni ka por nga sngau ko na dan shibo na ka por hoi la biang lo na dong shadong ri ha ka ktin bun sien dang laj habala pendom teng teng habala bitar teng teng ka mi da ka ktin si da ka ktin sang dwai ko trai kan ka por ko konrat ba ka ta ka men sim jing dom ka ta ka men sim trai jom baman ka nom la sho ban te ban khom ya phi Pada dua menta kasngi ka bami na shintor jompi kan mi tang da kaktien blai kan mi tang da kaktien joga jingker khu da kaktien ke babha da kaktien ke batai da kaktien ke bamentoi ka duai nga kerkhu ipi kan kasngi kan ono kaktien si kten sang kan no mi sho nak shintor ke jompi pinum kerki ru ban kren habala pen bitar fi ne habala pen dom ya fi duai nga kerkhu ipi ni kasngi ba ke shisha ka ba no try kan mi ke shisha ki ba bha no try kan mi na ka shintur ke jong phi ka ban tei ka ban pen bha bang ada nget ko kna men ker khu ni ki khon ki jong me try ba kin nang ban khot ka kerteng ke jong me ba try ba kin khot ya ka kerteng ka jong Jisu namar ha ka kerteng Jisu kho seo borok kin dam krop borok ki thlik kin phla bang nget ko try ha ba ki khot kerteng ke jong me no ni ki bor bamman kin kan ria try ai ka bor ni ki khon ba kin la ban control ya lo jong thlik Kababel ka ong kata kabor ban sensyar halor lade kabor ko try si shaban te lakam nganget ko try kan longum ta naga menta jong phi na do menta ga singi try nang ter khui pi unang penroi oh de si sha unang le ki kamba agar tenge jong Jisu hallelujah oh habi bakla ka jing try ga jong phi na phi bakla kan no mi tin si tin sang kan mi bitang da ka tien ka babha naga shintur ga jong phi na duai nga kerku kertengu Jisu amen but amen Try na kerkhui pi ha. Tang ngai na do mta ka singin tang pi tang ko na tang fi kum bom do terna ma ka kti kan mi shu da ktien si ktien sang kan mi be da ka ktien bom praise the Lord praise Jesus Try na kerkhui pi ha ngin sai sham bless you one try na kerkhui pi amen